Kihe nangelam ka Ribhoi District Congress Committee hinde ka si kilahia shishnong jatalong ka badai ka we ne kishnong kaput ha Ribhoi bat ka badan ha block 2 bat ka bahab ha kaput ra nyong tung nimba ka te ka si ki te ki nangelam Congress ha Ribhoi la yelam da uba Meryl Bonds MLA nong po bat uba deru president ka RBDCC nang tau ba George Billingdo MLA Umroy uba Charles Malngar MDC Mauhati uba Balajit Rani MDC Nongpo lam berkweki way. Hakate ke jingelang ki he Congress ka bakinto bi ki MLA but MDC ki la ai la di ki nong shong shnong jong kate ka than ba kin pinsngau ya ka jing e ka ba he kindu ha ki nixnam ki ba let baro but ka bala long ka ba kraw ya ki nong yelam shnong hakate ka than. Ba ki kin pinsngau ya ka jing e kam tam e hakate ka than ba ka de ka bala sha e ben but kam yar ba ki nu MLA ni menteri sarkar bakin hiar jurep ni yakran ni kinang ilam shnang hakate kathan jatalong kedai ka hapo karat nong tung po ma khairim kawi neki benta ki baki neki shnong ki badan hang ne hapo bordar ke bekentup ya ki pratli ki shnong ki bujui kendu ya ki jing e na ka por sa ka por ladangi phai chapang uput usam bode benya penbe pedeng ki asli ki jela Meghalaya ba ki jela Assam keladi ka mat ka bala slem ha ka bala don kam sisa ka jingya penbej yau put usam kum ka jing angnut jong ki pajba jong ka jela ka jongi bat hagani ka sngi na kalyang jong Ribhoi District Congress Committee niwan hagani ka jaka bani kendu ya ki rang ba snong ki ba i ki jongi jong jini ki khat phat li ki snong kumju ru ya paim jong karaj nong tung kumju ru ya lungdo jong ki ma khairim ban snong thu khamba ya gi jing e ki ba gi ni snong ya kendu ha gani than habangi phai bat bangi shem ya ki ni ki jing lengba gi ni jing ekran mata kasngi lengba gi nong yalam snong ki lam pen sngo ya gi jing e ki ba gi la jui kendu na ka por sa ko bat kumbala ban snong thu ha ga jela ga jungi barok ko wi kani ki incident la ni ki jingja la ngin sim tang ha ki khat wei tli ki snem ki bla lejru ki don kumba shispa khat south li ki incident la ni ki jingja ki bla ja ki bordar ki jing ha jalla baro ko but Ribhoi district jongi ki ko wei na ki benta ki babun ki snong ki ngat bahai ki kendro kendra dei na ta daw kum ka responsible political party na kijing don lang MLA don Purom Pak George ki Arun ki MDC ki jongi iba Balajit ba Charles bat ki wei kinong yalam ile yo banya slok banya kendu ini dalam snong ban suthu ki jing e ki jongki banya yo jing ai jing mut ki nyukin mar bangi suthu ba yau pu sam la ban penbe tat andang ini yo ka jing trelang nadu kinong yalam snong kinong yalam raj ki hima district council hapo ka jing yalam jong sarkar Meghalaya ka jongi dene takadaw ko ni sngi ai khuble ni krang ba snong ki bala kon sngo ba ngi scam mengin ra ya kini ki jeng ai jeng mut ki jongki khnang mengin la ban ra ka su pasan hapo kani ki jaka bat ka agenda ka ba kongsan ka ba don ha ki jeng mut super khat jong wi pi kin ong song snong hapo ka jela ka jongi ka long ba komno ban pen bej no loi yong yong put usam na kalyang jong ka Ribhoi District Congress Committee ro ni kentu jur ya ka sarkar bakilong serious kani di issue ka bangi lai kentu na ka por sa ka por serius kani kapor panagalyang jongi irrespective of any political affiliation gi jongi ngi kloi bani trilang nang mata banwara ya gajing kasuk kasan bani yo put usam buku bo suba khnang ba kinang song snong jongi kinla ban laj na gini ki jing sa pensitom ba gajing jenjar ki ba fer ki ba kentu phagini ki area jong blok 2 po ka Ribhoi district ki jongi political party ka benta ga jongi kalong bangin kumbangila sedang mata kasini bangi kendu ki stakeholder baro nang ta ka benta ka kraw ka bangi don bangi kendu ki we di tan kum chapo ki ba po garai marwet ki ba po ki manung spung kum cha balak hawa cha khana para nang ta me blok du kum ju ha ka wanang ni sakmat na kalyang jungi ru ngin sa yalung yalang bani perkhat ban sim ni ki views ban pen sko cha ka sarkar ngin sa tho ta jing tho da memorandum ka sur jong ki pajba jong ka blok tu ngin ra ki ni ka sur ka jing kwa ka jong ki sa ka sarkar nang ba dah kami ke jing keren yang salah ban sngo gini jing don kam bahkan urlo snong po adem ko star ke don ka jing thlia apne muntai habai dai pakai pik na kalyang jo Assam mdon kam ban a kini kino dokumen
ngak kema ko dan ko bikolong kemi haye ba sinong jonga ko hakata ko por ngam long ro ba sinong one way brio na sam ong ba to angan sendur ya pha ngan penyo extraction kata kalau kemi ba pli ka ya up ngal ong kum ta ngim nom yo pan san kre ko hok pi chong kum tan ga belas ni kre ko hok bai ba man yo te nom nanu mi yo kan ga sing ong yo na ko pinang ta upha wan pesanga ik ni jing kre te ngong kum nan sam pesanga ik ni kam namar kne kam